Parlok baro kumba philete ba ka jingwan phai jong ka jingpang COVID-19 ha kani ka kala ka baar kalong ka ba Sted ha ka jing event te khnang banla ban perkheng ya ka jing sapreng jong ka district magistrate jong ka Riboy district nongpo lengba ka section shispa South CRPC kala iden kam ban Pynjari Biang sashi ni ki Kato Katne ki Kyndon hapo jong ka district nadu san baje men step jong ka shphotrek ubnai basan R1000 puai hadu san baje janmiet jong ka khatnyo trek ubnai basan R1000 puai lasha ekidukan mar bam bat mar badon kam ban pli ha ka sngi nungkong sngi balang bat sngi thode nadu khandai baje men step hadu saw baje janmiet ki market committee bat ki board nong kin penbet ye kino kidukan ki ban pli bat ki ban khang ya ki restaurant dukan dairy dukan ja batsha lasha tang ban shusong batra kidukan hardware electrical plumbing bat sanitary computer service center mobile repair center bat karkhana shna kali lasha ha kisngi baar bat sngi pale nadu kapol khandai baje men step hadu saw baje janmiet ki kam te jingte bat karkhana lasha ban pli tangba ki kontraktor bat ki trai karkhana kidei ban penti kena ba kinong bela kidei ban songkop hapo keja katre bat ban bu tang uwe unong tre ban nei thiet det pet na ka banta jok baro ki wei pan ki bank post and telegraph bat telecommunication ki office sarkar ki bi bat sarkar jilla kin tre kam kat kum bala notify da ka sarkar lasha ya ka yat ka yeng kinong tre katnat ka kot ka khya agriculture veterinary ka jingkit jingba e kimar badon kam ki khana school nong hikai bat ki staff apnya exam kali kit marbam kali kit dawai bat ki machine ha ki hospital ki press shipai bullet home guard fire service power sector FCI bat DIPR lakhang ban police school penlong jingeseng like no ki kamya tho shong kurim balayo jingbet ki office private bat ki office sarkar pedeng bom dadon kam ya kayat ke yang ki kali kamai lasha ha ka sngi nungkong sngi balang bat sngi thoding ha ki number ubakot north r south nriu bat phra kat ba ha ki sngi ba r bat sngi pale lasha ha u number ubakot iwe lai san nyo bat khandai onom sha banyat kali kamai ha ka sin sajan bat ha ka sngi uble lat na kitei ki wei pat ki kali ki dei bandan ki pas bala ai na ka office jong ka deputy commissioner kani ka hukum kan trei kam no shisendan bat ladalap ya ki ba pen khen ya kini ki hukum on penstem ni ki kat kum ka an blei shibun